Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ke eriong ke bejurba ha ke step jong ka khat santarik uyayong arjar khat kendai ha ke por kumbah riu siteng kala salat ya ke thain nongston ha ke ba ki babon ki yeng briu ki skol ki jingtung jingtep ki dieng ki se kila julor lut tai ke eriong kala yoru ban punjulor hadu khat artli ki snong ki badon ha ke thain nongston ki ba kentup ya ke nong nang roi khle maule nong ritong mau kawa pendeng rei new nongston se le mau yong lom sentiu ti sao upper new nongstoin nong di song bat ka maurusier nalor kite gisnong ka snong ka ba kham jur bha ka jingjulor ka dei gisnong ti sao ha ka ba ki ba bon ki yeng ki la sha liet bat kumjur ki post ding electric ru ki la khlem lut bat ka school KGP sinot sepni higher secondary school ru kala julor hado ba omlong shu ban pelong school namar ka tnum kala sha liet lut Shusho katai ke eriong kala kedia aru ya ki babon ki ding kse ki badan ha kathain pendeng lawar hajan ke school Don Bosco Technical School Nongstoin bar hakikat to kan ni ki benta ke surok Nongstoin Shillong kat hado bakala don ru ke jingthot ha kalai kawan jong ki kali ha ka porman step kat kum ka kai port balayo na block development officer jong ka Nongstoin block uba CP Maukon laong ba kiladon baro hado kumba shispa khat riu tuli ki yeng ki bala julor na ka jingshakta ha ka eriong ha ka ni ka step hnrei don bok ba om shamladon kano ka jingja ka ba songsi lani kino ki jingman saw maniam step kumba riu stingeri kadon ka alera jujur Nongstoin di kisnong ki blakta kilong kum kharatli jadi kan trup ya kan orang lain ka kli moli norton makwa penengrei Nongstoin silie moyong sentiu di sau apar Nongstoin nang disong marusia jadi gini kisnong ki bah sakta denaki ni penanda penang gini kisnong bah sakta kati sau di gini kisnong bah kam sakta jadi kidon ki ye ki bah sakta kilong ke hispa sam marokai ki partially damage di knapo fully damage di mentally severely damage di khapra ubat ka population masyakta ka di kumbah news pa sang usah di ni di kenjat pangkajing ta juga